Te paralok, ha kane ka video ka jong nga mynta pat ngin ïa leit shatei sha Smit nangne na shiliang Khri bad na kane ka jingkieng Khri haduh ha Smit ngin da poi, kan poi haduh 83 kilometer. Te kane ka sngi ka dei ruh ka sngi ïew Smit ba ngin ïa leit peit khmih ïa ka ïew Smit. Te ïaishah bad nga kane ka video paralok haduh ba kut ka jong ka. Na ka Eastern West Khasi Hills District ngin leit mynta sha ka East Khasi Hills pat District kaba dei ha Smit. Mo paralok. Te kumto khlem da sngewthuh nga dei poi noh wut wut shane sha Mawïong Khri. Te ka jingkynmaw biang ba ki surok sha kine ki thaiñ ki long kiba zigzag sha ka diang ka diang, sha ka ïing ka mon. Te kam da long ka jingpynïaid kali shane ba phi wan ban ïa pynhiar stet. Ta ka long ka jingpynkynmaw ïa baroh ki driver. Bad hangne hi ruh ka don ka Shanghoi Resort, kawei na ki resort ba ki dkhar ba ki briew ki sngewtynnat bha ha kane ka resort. Te phi ïa poi sa rung ha kane ka resort. Te shuwa ba ngin poi Longkhlaw, don kawei ka jaka jngohkai, ka viewpoint hangne ha Riat. Kane ka long ka jaka kaba itynnad bha ban ïa shu dohkai na ka bynta ka sah jingkynmaw. Te kane ka jaka ka dei ha Nongkhlaw hi. Ngi la jan poi artat ha ka station Nongkhlaw. Te katba nga dang ïaid kumne jai, nga dang khun sha ka liang ka diang, nga dang khun sha ka liang ka mon. Mo, nga dang ïaid shu ïoh kynduh pynban man khung kine ki shipai. Oh, nga hap ïeng shuwa ban ai lad shuwa kine ki shipai kiba bang ba ngi ju ïa bam. Ïing kiba rit ba rit sha jrong ki dei ki dukan. Tang ha ki plie ha ka sngi ïew ki dukan. Te kumne ngi la ïa khun, ngi la ïa poi artat hapoh station Nongkhlaw. Kawei na pdeng ki station kaba ki briew ki ju ap ïa ki kali, ba ki kali ki don hi ha kane ka station. Ïoh ban leit pat sha Mairang ne shapoh Kynrut lyngba jong kane ka lynti kaba leit sha Mawphynñiaw ter ter. Lyngba kane ka station kaba ai jingmyntoi ïa shibun ki nongleit ki nongwan. Te kane ka dei ka station Nongkhlaw. Te kumto na Nongkhlaw wut wut khlem da pynslem hi, la poi ba ngi la jam noh hangne ha ka shnong bad ka lynti Marroit. Mynta pat de ngi la ïa poi hangne hapoh station Nongrymmai, kawei na pdeng ki jaka kaba don ruh ïa ki jaka jngohkai kaba rit, kaba ka shnong ruh ka long kaba khuid, ka long kaba itynnad. Compare na kiwei pat ki shnong, namar ha ka ka don ïa kata surrounding ki jong ka, nga lah ban ong ki long kiba itynnad. Te kane pat ka dei ka station Mawshut, Lad Mawshut. Te ngi la jan artat ban poi Mairang namar ba ngi la ïohi ïa kane ka lad ban leit sha Lumkyllang. To ka lad mynta ka ban leit sha Lumkyllang. Te kumto hi khlem da pynslem wut wut la ïa poi noh hangne ha Mairang. Bad nangne na Mairang hi ruh ngi khlem ïeng, ngi ïaid beit noh wut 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 khnang ban beh ïa ka por bad ban poi shatei sha Smit. Te kumto nga la pynlyngkot noh katba lah ïa ka video. Bad mynta ngi ïohi ba ngi la poi hangne ha ka Lad Mawreng. Te wut wut nangne Lad Mawreng pat ngin ïa leit beit direct beit sha Marbisu, ter ter nangto pat de ngin sa ïoh ban poi ha Upper Shillong. Te kane ka dei ka flyover, ka lynti kaban leit sha Dawki bad sha Pynursla. Lada phi kwah leit, sa kiew nangta na jrong shong kali bad ngin sa ïa poi sha Dawki, sha Pynursla. La ïa mynta hi ngin leit sha Smit. Te ngi la ïa poi hangne ha ka Lad Mawklot bad nangne pat ngin shim diversion noh sha ka liang kamon, khnang ba ngi lah ban poi shatei sha Pom Lakrai. Ïaineh bad nga paralok ha kane ka video. Hangne ha Upper Shillong ngi don bad la ka shit, la ka khriat, ne la ka long ka bneng kumno kumno ruh, hynrei kane ka jaka kam ju thylli briew. Ka don beit namar ka dei ka jaka kaba sngewtynnat, kaba kiwei pat ki briew ruh na kiwei pat ki jylla ki ïoh ban wan kai, ban wan sngewtynnat, ban bam lyer pyngngad ha kine ki ri-lum Khasi ki jong ngi, khamtam eh ki dkhar kiba sngewtynnat bha ban wan sha kine ki jaka, ban wan shangkai ri mo, sha kine ki jaka lum Khasi ki jong ngi, Shillong Peak. Te lada phi kwah ban rung hangtai hapoh Shillong Peak ban ïohi, te ngim lah ban shu rung kat ma mon, ngi hap ban check shuwa ïa ki kali bad ïa ki briew, nangta phin sa ïoh lad ban rung shapoh. Te da kumto ngi la ïa poi mat hangne ha ka lynti kaba dei bad ka shnong ha Pom Lakrai, bad na kane ka jaka ngin sa kdap noh sha ka liang kadiang, namar ba ngin poi pat sha Laitkor. Te na kane ka liang kadiang ngin sa shim noh diversion nangne ba wan ka scooty mynta, ngin sa leit noh sha kane ka jaka ban poi sha Laitkor. Te mynta pat ngi la ïa don hangne ha Sehbilat, Laitkor, bad na kane pat ngin shim diversion biang sha ka side jong Tribal, ta sha ka liang kamon ngin ïaid biang khnang ba ngin lah ban poi sha ka Lad Nongkrem. Te mynta pat de ngi la ïa poi hangne ha ka Lad Nongkrem. Sha ka liang kamon ka side jong Tribal pat ka dei ka Lad Nongkrem, bad direct pat de, beit beit pat de ka dei ka lynti ban leit sha Jowai. Te nangne pat de ngin kdap biang sha ka liang kamon. Ngin ym leit beit beit, namar ngin leit beit beit sha ka poi sha ka liang sha Jowai, te ngin leit beit sha direct sha ka Smit. Bad hangne pat ha ka lynti phin ïohi ba i don iwei i dukan ba hangtai ha kyndong, ba ki briew ki ju ïa rush bha ka por janmiet, namar i dei i dukan iba die shibun bah ki jait doh. Kane ka dei ka shnong Urmasi Ujoh. Ngi don pat hangne ha Urmasi Ujoh mynta. Te da kumto ngi la ïa rung hangne ha Smit, ngi la ïohi kato ka bos saw Smit. Ngi la ïa poi hangne ha ka shnong Smit. Mynta ngi la ïa don ha Smit. Te kane ka ïew Smit ka ju long shisien shi taïew, kane ka ïew ruh ka don marjan bad kane hi ka madan football. To ka madan football shato ka liang, ngi i bun jait tournament ki ju pynlong ha kato ka madan. Kane ka bos kaba la wan buh briew na sor Shillong bad ka pynhap briew biang kylleng kylleng. Phi i kane ka jaka bad sha ka liang kadiang, sha ka liang kamon, tang ki kali ruh da ki hajar tylli. Ïeng hangne, ym tang hangne, kylleng kane ka Smit hi baroh kawei ka shnong. Te kane pat ka dei sha shiliang jong kato ba nga ïeng mynne. Ka dei ka jaka kaba ïa die jingdie hi, tang ba ka dei kaba ki khot kata ka Ïew Die Lang. Kane ka jaka ba ki ker ba blue, ba blue suda, ba blue ba stem. Kyrpad ka dei ka Ïew Die Lang. Bun jait ki ker, ngin sa rung shibit paralok hangne khyndiat mo. Sa rung, ngin sa peit aïu ngi lah ban ïoh na ka. Ha ïew te mo, ki don shibun bah ki jait ker kiba lai lai phew jait, kiba ki briew na kylleng ka shnong, la ki long ki mar foreign, Ïa la ki long ki mar shna hi, ïa la ki long kino kino ki tiar. Kiba ngi wanrah ban pynpoi ha ïew ha hat. Tang ban pynïaid ïew. Kane ka dei ka basa kwai. Ba ki briew ki ïeit ki Khasi ngi strat ha ban bam kwai. Te u kwai ruh hangne Smit ka dor kaba biang bha ban ïaphein. Bad sha west ka dor kwai ka kham jem. Kumjuh ruh ngi i ïa u pathi lane u tympew ba la pynpoi na War ha kine ki jaka. Hoi, hoi, hoi. Ha ïew hi te kumne hi, hum hum ham ham, kiw kiw kaw kaw, ïa dait dor, ïa pan dor, kumta ter ter mo. Te ngi ïa peit kane ka video, ym tang ba ngi ïa peit ïa ki jhur ki jhep, ngi peit ruh ïa ka jinglong ka jingman ka jong kane ka ïew. Te ka dei ka sien kaba nyngkong kaba nga ïoh ban rung ha kane ka ïew Smit. Ki jhur ruh kiba im khrek khrek. Peit seh ne le. Ish, bang. Saw ki muli ki kajor. Te kane te phi shi bam kait kdang, ka ïew die kait. Na jan man ki shnong ki ïa pynpoi kait hangne. Ba u da don elephant bad u shrieh te ki la ïa kmen bha hi keiñ. Te lada phi ïa kwah tympew, ïa wan ha kane ka ïew Smit. Phin ïa ïoh ki tympew kiba bang, kiba sniam hai hai. Lada khlem u shyrmit ne u shynrai, da ei un pyni bang rong. Tu kan shyrmit paralok, pynbang, pyni bang ïa ka rong jong kine ki doh kiba don hangne harum. Hangne pat ngi i ïa ka dukan die doh. Jait pat ki jait doh phi lah ban ïoh hangne. Phi kwah kata ka krung ne, phi kwah kata ka labong ne, phi kwah ka tdong ne, phi kwah ïa u kjat ne, ïa u kti ne. Katba phi ïa kwah hangne. Oh, jait pat ki jait doh bang, ki klong, ki doh nud, ki doh tor, ki doh lap, ki doh jait pat ki jait hangne te. Peit seh, ish. Oh, da bam hun, da bam kdang. Ni pat ka dei katu kaba nga ong mynne ka ïew die lang. Kaba jait pat ki jait ki tiar hangne phin ïoh, naduh i muja, haduh i tupia, haduh ki sopti khyllung, haduh kino kino ki jaiñ phi lah ban ïoh. Ne kino kino ki tiar phi lah ban ïoh ha kane ka ïew die lang. Nga la rung, ka dor ruh ka long kaba jem, ka dor ruh ka long kaba tad. Kaba ngi ïa thied paidbah lang kiba u duk u suk u lah ban ïoh bynta lang haba ïadei bad kine ki tiar. Kumba long lang hapoh ïew Shillong. Te shan pynkut noh ka jingrung ïew ka jong nga, nga ïoh ruh ban rung khyndiat ïa kane ka ïing sat kaba dei kawei na pdeng ki ïing kiba paw bha, hynrei sngewbok ba ha kane ka sngi kaba nga ïoh ban poi ma nga pat, ngam ïoh ban rung shapoh, hynrei nga ïoh tang ban peit nabar jong ka. Ka dei ka ïing kaba khlem pyndonkam ïa u prek, ïa ka tnum ka jong ka la pynbat pynskhem ïa ka da ki thri bad ïa ki dieng la shu klam ïa ka tang da ki dieng suda. Kane kawei pat ka dei ka ïing dorbar kaba ju long dorbar na kawei ka por sha kawei pat, ka dei ka ïing dorbar Hima Khyrim Smit. Mo, na phi ïa poi, mano mano ba ïa poi sha kane, kiwei pat ki para Khasi, sngewbha da ïa rung, da wan jngoh hi da ki jong ki khmat. Phyllaw ruh ka long kaba heh namar ha kane ka phyllaw ju pyndep ïa ka shad ka kheiñ ïa ka niam ka rukom. Ha kane ka sngi khlem ïoh ban rung shapoh la khang ïa kane ka jingkhang. Hynrei ki don tang ki briew kiba u syiem u peit ïa ki nongpang kiba don kino kino ba pang kiba shitom. Namar ba u leh pyndep ïa ka niam ka rukom da kaba u shu thang. Kumba ngi tip ki Khasi mo. Ka baranda ruh kaba heh bha to. Nga la kwah bha ban rung shapoh tang ba em ïoh ka lad ban rung shapoh lehse ha kawei pat ka por. Ngan sa ïoh hi ban rung. Hynrei ïa mynta hi te ym ïoh te ban rung namar ka khang. Te peit to sakhi hi phi da ki jong ki khmat la ring haduh hajan. Te phi ong ba nga ong kai peit kitei ruh ym dei ki prek la ïoh ban twad da ka kti ki dei ki dieng. Nga shu sah klam da ki dieng hi. Ym don te nga la peit no no prek hap tba nga da ka kti. Ngam lap prek ei ei ruh ïa kane ka ïing. Phylla bha. Eish, tynnat tynnat bha te. To dei phi poi shane ka jaka. Sa dei rung bad sa jngoh hi da ki jong ki khmat. Te da kumto paralok sngewbha like, share and subscribe. Ïa kito ki bym pat subscribe. Khublei shibun ngin sa ïakynduh pat.